Ka Khasi Students Union KSU ha ka 4 tarik Risaw ka la pynlong ïa ka jingshong kyllain mungor ban dawa kyntiew kyrdan mardor ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision ba pura. Ha kane ka jingïakhih la ïashim bynta ka KSU South Symper, Balat bad Lawbah kaba la pynlong ha madan Malki. Ha ka jingïakren bad ki nongthoh khubor, u President ka KSU South West Khasi Hills, u Forwardman Nongrem u la ïathuh, ngi la pynlong ïa ka sit-in demonstration ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingleh bymsuidñiew ka sorkar jylla halor kane ka jingïakhih kaba la slem bha jong ki paidbah ka Mawsynram ban kyntiew kyrdan ïa ka Mawsynram Block sha ka Civil Subdivision ba pura. Mawsynram C&RD Block ka dei kawei na kita ki C&RD Block kaba la rim bha hangne hapoh ka jylla ka jong ngi. Ba la dei ruh ki por ba synshar ka sorkar Assam. Bad nang kumba ngi ïohsngew mynta ba la ngi peit ki criteria nadong shadong, ka la dei hok ba ka sorkar ka dei ban kyntiew kyrdan noh sha ka Civil Subdivision. Kaei kaba pynlong ïa kine ki lai tylli ki shnat treikam jong ka KSU kiba hapoh jong ka Mawsynram. Namar ki ïohi ïa ka jingsahdien hapoh jong ka Mawsynram hi baroh kawei. Dei namar kata ki la dawa ïa ka sorkar, la pynlong ïa ki jingïakhih, ki program bapher bapher ha kine ki khyndiat bnai ba la dep. Na ka bynta ban dawa ïa ka sorkar ba kyntiew kyrdan noh, hynrei ngi ïohi ïa ka jingleh mynthi jong ka sorkar bad ka jingbym patiaw, leh bym patiaw ïa ka jingdawa jong kine ki samla jong ngi. Ha ki snem kiba la dep, na ka liang jong ka seng la buh appointment ïa u Chief Minister ban ïakren halor kane ka mat. Hynrei ngim shym la ïoh kata ka jubab ban ïoh ïakynduh ïa u Chief Minister. Hadien nangta, shuwa ban wan ka election MLA, ngi la buh biang ka appointment, ngim shym la ïoh ka jubab, ngi la hap sangeh biang. Hadien nangta, shuwa ban wan kane ka election MP ruh, ngi la buh ka appointment ïa u Chief Minister, hynrei ngim shym la ïoh kata ka jubab na u Chief Minister ban ïoh ïakynduh ban ïakren halor kane ka mat. Ban ïohi ba ka jingleh jong u Chief Minister, ki ba um shym la kheiñ dor ei ei ïa kine ki samla, khamtam ïa kine ka jingbuh appointment jong ka seng, na ka bynta ban ïakynduh ban ïakren halor kane ka bynta. Dei halor kane ka bynta ka pynlong ba kine ki lai circle ba kin pynlong ïa ki jingïakhih, ki program bapher bapher hangtei hapoh Mawsynram bad ha kane ka kynti kaba mynta hangne ha Shillong. Ngim banse ban kiew ha Shillong namar ba ngi kwah ban pynsngew ïa ka sorkar ïa ka jingdonkam jong u paidbah. Kane ka mat, lada ngi peit, kam dei shuh kata ka mat kaba dang thymmai. Ka dei ka mat kaba la slem bha naduh ki nongmihkhmat bapher bapher. Leh judan kita ki Civil Subdivision Demanding Committee na ka por sha ka por, hynrei kam ju poi shano shano. Te haduh kane ka kynti kaba mynta ruh kam shym la ïohi ïa kano kano ka dak ka shin na ka sorkar. Bad ka Mawsynram C&RD Block, lada ka sorkar ka mon, ka lah, balei ïa kiwei ki jaka ka lah ban ai, balei ïa ka Mawsynram kaba la biang nadong shadong, ka dei hok ba dei ban ai. Lada kheiñ kane ka East Khasi Hills District ka dei kawei ka district kaba heh bha. Nangta la ngi peit hapoh jong ka East Khasi Hills District dang don tang ar tylli kita ki Civil Subdivision. Te ngi kaba donkam mynta ngi dawa ïa ka sorkar ba ka dei ban ai noh ïa ka Mawsynram Civil Subdivision, ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Mawsynram Civil Subdivision. Namar ngi ju ïohsngew na ka por sha ka por ba ka sorkar ka kwah ban pynjan ïa kata ka synshar khadar bad u paidbah. Ïa kata ka sorkar ka kwah ban pynjan bad u paidbah. Ka dei ban ai. Ki don ki khep ki khep kiba kum ki nongshong shnong jong katei ka thaiñ Mawsynram ngi kynduh jingeh. Haba ki don ki jingjia, ki jingjia kiba sngewsih kum ki jingïap mynsaw. Teng teng haba ki bahaïing ki kwah ban pyllait na ki kam postmortem. Teng teng kine ki BDO jong ngi kim lah ban ai kata ka jingsan lane kim lah ban ai ka bor. Ïohi ruh ba ka Mawsynram Block ka la biang lut lada ngi ñiew bad ngi kheiñ ïa kita ki criteria ban upgrade na ka Mawsynram C&RD Block sha ka civil subdivision. Nalor kata ngi hap, ka sorkar ka hap ban peit ruh ïa ka tourism. Ha dong ha thaiñ Mawsynram ki don ki tourist spot kiba itynnad, kiba khring ïa ki nongjngohkai na kylleng satlak ka pyrthei. Ngi don ïa ka nam jong ka jingjur slap hapoh ka pyrthei, ka jingjur slap tam hapoh ka pyrthei. Ka dei ka shnong Mawsynram, ka dong ka thaiñ Mawsynram. Ngi don ïa ka krem Mawjymbuin bad kiwei kiwei ki tourist spot kiba dang shu mih ha kine ki snem bad ha ki snem kiban nang wan. Namar ngi don ïa ka scenery lane ïa ka jingitynnad jong ka mei mariang. Te kumta ka sorkar kam dei shuh ban nang kheiñ khynnah ïa ka jingdawa ka jong ngi. Namar ba lada kan ïai mynthi, kan ïai sngap kumne kumne, ka lah ban pynïalam bakla ïa ngi ki samla. Ka message kaba shai sha ka sorkar ka long ba lada phin nang ïai leh kumne, phin nang ïai examine na ka por sha ka por bad phin nang ïai pynlong politics ïa kane ka kam da kaba phin wan pynbieit ïa ngi ha ka por election ban ong ba kata ka political party lada phi kyrshan, lada ka jop kan pynlong doh pynlong snam ïa kata ka civil subdivision ha Mawsynram Block. Ngi la biang lut na dong ha dong ba phin kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram Block sha ka civil subdivision. Phi dei ban sngap noh ïa ka jingdawa ka jong ngi ki paidbah nongshong shnong jong ka dong ka thaiñ. Lym kumta na ka liang jong ngi ki samla ngin sangeh noh ha kaban ïashim bynta ha kino kino ki program lane kino kino ki kam kiba ïadei bad ka sorkar. Bad sa shisien ka sorkar ka dei ban examine bad ban ai noh syndon ruh ïa ka jubab. Ngi kwah noh ïa ka jubab kum ka dong ka thaiñ bad ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawsynram baroh kawei. Naduh na Mawsynram shaduh ha ki shnong kiba ha border bad ka jingjngai bad ka ïaid ka ïeng. Naduh ki shnong na border shaduh sha Shillong ka long kaba shaba palat liam. Wat ha ngi ïohi ba bunsien ka wanrah ïa ka jingmynsaw ha kaba don ki case kiba ki longkmie armet ki hap, haba kim biang ki jaka jingsumar, ki hap ban wan ïalam sha Shillong na bynta ka jingsumar kaba kham biang. Hynrei lada peit ïa ka surok pat ngi ba kan ïalam pynban sha kaba mynsaw. Te na kata ka daw ngi kyrpad shuh ïa ka sorkar, ka por ka dang biang ïa phi ba phin sngap noh, ba phin ai noh kata ka jubab ïa ngi. Namar lada phin nang ïai bteng ban ïai examine shi examine na ka liang jong ngi, ngi kren shai ba ngin ym ïatrei shuh, ngin ym ïatrei lang shuh bad ka government nangne shakhmat.